jongi ki soldar ki sekretari na kinong elam snong niliyo na em ya jinti pagadon ke hering bala pha ni sharamrai day halor kata norim kani ke jingkam jo ke kesi di silang ba ke selection committee kalong ke jingkam lamle dainem ka jingmam patiaw ka select committee ka khasil satramos district council KHDC halor ka jingdawa ki arpoi tili kisnong ki baha ka joint action committee JAC ki lai polling station bakanthop ya ka misai langdo dai bat mausmai habai dai bat ka chingsha penkan ria na ka Mausan Road MDC constituency syaka rembarai jerngam MDC constituency kalapan long yakini kinong yalam ka JC bansyong da ka jelang bekerki hakat militerik Risau Arjar Pusau ban yakren halor kani kaman habakren sigilat pathai kubor uchairman ka JC uba Jeremiah khar uloong balada ka select committee kampen phai biang yaki arpoi tili kisnong sa Mausan Road MDC constituency kumba julong hakipor ki baladam nakaliang ka committee kan penjur susu ya ka jinghi nalor katau ba Jeremiah ula kerpat yo deputy CM uba perston tensong ban tuklar lem halor kani ka jingdawa uloong ba umla ban priang ya ka jingkran uba PNCM ban ya sha shipor hadu banwan ra ya ka amendment ya ka sixth schedule ban yo penbai thamai biang ya kisnong kitau uloong ba ka GEC ka penrem halo kani ka jingkran bat sim ba ka dei ka jingkran ukhna khulung namar haba pando kha uai penbando mau ngila yakren bad yakendu hakajing yakendu bat phi ba hakapor ba phi yakren bat ngi phikular ba pinsim kia hendrai ndang ngila UI pade haka social media ba fikren ma phi fikren da kumwai te dai nak ta katau ba kani ka jingkren ngisngau ban penrem jur ya kani ka jingkren uba ba kani ka jingkren jok phi kalongkum ka jingkren khna khunlung namar ba ya ngipan da udok ha phi ai penban da umau ten dai nak ta katau nak leng jongi ngi ai phi tang sitayo ban ai ngi ban juba papan phaino biang ngi yakini ke arpoitli kisnong syaka Mausan Road constituency ngila lom kerki yake isi jong arpoitli kisnong kaba ngi don haka JC jong ke lightly ki polling station but ngi pha ka khubor kaba syai sya uba PNCM kum Sharman jong ka selection committee but kumju ro sya uba penyaching sim kum CM jong ka KHDC bat kumjuru ki khot jong ka selection committee bana kaleng jongi menta kasngi ngila sim ya karai da koi ki jingmut jeng perkhat baro da arpoit li kisnong ba na kaleng jongi ngin aipor ya ka sarkar hadu sitayo hadu artarik bakin ai ya ka jubab ka basyai syangi ki arpoit li kisnong ban pen phai biang syaka Mausan Road constituency naka ba phila panhap lengba ka selection committee jong phi syaka ramrai jerngam constituency te lada naka leng jong phi klem ai ka jubab ka basyai ba en panhap biang no ingi syaka Mausan Road constituency ngin sanang penjur susu da ki jing ki ba khamting e nadu ka artarik syekhmat naka leng jongi ki JAC jong ki lightly ki polling station ki ba don arpoitli kisnong ngi kerpat ya ka office jong ka DCA ba kan tuklar lem hakabedei bat kane namar ba katkum ka jingle jong ka selection committee lengba ka KHDC ba kani ki jing le ka jong ki khlam yo ya kano ka jing monjur jongi ki sordar ki secretary jong arpoit li kisnong kilale donbor bat kilale klem sunyau ya ka jing kwa ka jongi ya ka jing dawa ka jongi te dai halor kane ka banta nakaleng jungi ngikerpat sya uba Preston uba daikmi yakane ka DCA lene ka district council affairs uba dai minister ba in charge yakane ban singau bha ban tuklar lem yakane ka jingle bum sunyo jong ka KJDC yakini ki arpoitli kisnong ki ban penhap jubor yangi klem ka jingmon jor jungi syaka ramrai jerngam constituency hakaba nakaleng jungi ki pajba ngikwa banne hakaju ka constituency bat kata kadai ka Mausan Road constituency habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka plus F hakajing som
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya